bat ngalayo iya ka way pat kadak kla habeneng ka bakraw bat ba i pla hinyo angel ki badon hinyo ki jingyap them ki balong ki bakaddo naba hakila pendap no ya kata ka jing bitar ublay bat ngalayo i kom ya ka dureo yet ya ka balak le daga ding bat ya kita ki balayo ya ka jingjap thiao halor utaw merat klaw bat halor kata ka dur jung u bat halor kata ka dak jung u bat halor kata ka jingkhen ka kerteng jung u ba ki da yengken halor kata ka dureo yet ki da donru ki doidara jung ublay bat ki arwai ya ka jingrwai u Moses u Shakri jung ublay bat ya ka jingrwai jung utaw khun lang berat Kida ong, kiba kraw, bat ba ipla, long kita ki jingle jong me, out rai ubaw blay badan bor baro, kiba hok, bat ba shisha, kita ki lenti jong me, us im jong kita kirta, u ei, u ban om ting burom ya me, atrai, bat pendan burom, ya ka kerteng jong me, naba tang ma me hi uba khut, naba ki genjaban rio baro, kinya wan, batin yamane dam hakmat jong me naba la pen pau shna yagi jingle ba hok jong me bat hadin kini ki egi eru ngalayo i bat hakmi la ple wang yega temple jong ka tabernacle jong ka jingpla habneng bat kita ki hnyo angel ki badon kita ki hnyo ki jingyap them ki layawan mi no nagata ka temple ki bala kop yega janlinen ka ba khot bat ka ba tengshan bat ki bala panpo halagi shadam dak ki jing panpo kser bat uway na kita ki jing thao ba im ula ay ha kita ki hinyaw angel hinyaw ki plank kser badap daga jing bitar ublay uba im ki bam jugot tela pendap ya kata ka temple dakat dem naka buram ublay bat naka borba jong u te unoru omla ban lej besut kata ka temple tat ondala pendap ya kita ki hinyaw ki jingyap them jong kita ki hinyaw angel bat ngalayo sngaw ka ktien ba jam na kata ka temple ka baong ha kita ki hinyaw angel to khilet no phi bat to the no ya kita ki plang ka jing bitar ublay ha kata ka khandaw te uban kong la let no bat ula the no ya ka plang jung u ha lor kata ka khandaw bat la long ka to jaw ba snew bat ba shitom e halor kita ki brio ki badon ka dak utaw merat klaw bat kiba ya manedem ya ka dur jung u bat utaw baar ula the no ya ka plang jung u sya kata ka duriaw te kala long kom ka snam jung bayap bat ka mensim ba imbaro ha kata ka duriaw kalayap no bat utaw balay ula the no ya ka plang jung u sya kita ki wa bat sya kita ki pukri te kala long ka snam bat ngalayo snow ya utaw angel kita ki mo ong melong ubahak ubalong bat ubalalong me ubakut nama melakut bishar kumme naba kilay penmi no ikasnam kirukut bat ki nong ya thulpa te mela ai hakik kasnam mandi namar kila kop hi komta bat ngalayo snow nakataka duan ka baong shisha kutray ubaw blay badon bor baro kiba shisha bat kiba hok long kita ki jingkut bishar jongme bat utaw basaw ulat he no ya ka playang jung u halor gasngi tela ai bor haka ban penshit terha ya ki brio daga ding kom da ken la penshit terha ya ki brio daga jingshit ka bakraw te kilay kran ben ka kerteng jong utaw blay ubadon ka bor halor kini ki jingyap them te kem shem la kala ka bamot ban ai buram ha u bat utaw basan ulat he no ya ka playang jung u halor ka khet jong utaw mrat klaw te la pendum no ika hima jung u te kila daj ila ki thlit namar kata ka jing kordet bat kila kran benyo belai ka beneng namar kita ki jing kordet jongki bat kita ki to jaw jongki te kem sham la kala ka bamot nagi jingle jongki bat uta ubah nriu ula the no ika playang jung u halor kata ka wa bakraw ka Euphrates te ka jongka kalar ngat no ba anyo khre ya kalenti ba igis im gimana mingi bat ngalayo i lai teli ki mensem bam khoj kom ki chakot kiba mi naga shentor utaw yak chakor bat nag shentor utaw marar klaw bat naga shentor utaw nong ye thulpa ba lamler namar kilong ki mensem ki ksoj kiba le ikidakla kiba let mi no sya kita ki sim jong kata ka perthai baro ka way banyalum lang ya ki
siya kataka thma jong kataka sngi ka bakraw ublay ubadon bor barok hakmi ngawan kumunong to suk utaw ba syarai bat ubarino yalagi jankob yo ba on yat lingkhoit bat bakin yo i ya ka jingle ran jong o te ki alum lang yaki sya kataka jaka ya ka balakhot ha ka Hebrew ka Armageddon bat uta ubah nyaw wala the no e ka plyang jong u siya ka sun beneng te kalawan mi no ka ktin bajam na kataka temple na kataka khet kada ong la pendap te la don ki lele bat ki jing sawa bat ki perthat bat la don ga jing khnyu jumai bakraw kat kata kam julong nado balalong ki breu ha ka khandau ka jing khnyu jumai bajur e kata bat ka bakraw kata ela pen benta lai benta ya kata nong ba ka bakraw bat kita ki nong ba jong ki kenca ben riu ki la kelon bat la ken mau ya ka Babylon ka bakraw ha khmat ublei ban ID ha ka ya kata ka khuri ka wan ka jingsla ka jing bitar jong u bat ka wei pa ka wei ka dolanong kala phet yap no bat ya ki lom om sham la sham bat upria bakraw kat ka jing thau shi talent ula hap na beneng halor ki brio te ki brio kila ya kren ben nyaw belay namar kata ka jingyap them jong pria naba kata ka jingyap them jong u kala long ka bakraw